Sai sen pan ngako abanai play pi baro ki parala projol ki ba la shim ya kapor ban snap ya kene ke ching ya selok ke jongi lang ba ke tien ke jong blai ngako an tang sabai pi ha ka rukom ka bakar pang kido ki bala chu ngam la ka wai kapor sha wai kapor pilai os ngau bang ilai grand ya ki subject ki babon ki ba chilio lang ba ke tien ke jong blai bat kilalong ki ching ben toy na ka benda jong pi Haganega tayo ngin dan ya ka subject ka ba kham karpang let's say dan pedang jongpi ki bla kyo sngaw henrei mana ka janmien nginang yo shu ya ki chin penshai ki ba kham chilio bat kata kalong ka ching ya kran shapang ka shi Hajar Snem lani ha ka tin parangi khat the 1000 years or the millennium but ki panelists ki ba dan lang bangi hakane katayo kiban yaraban pensyai ni subjan idoni ba nyaubo lapasang I ba carbon tangliang pastor arbes kamlan badi pastor lasting lai walang hakaba kine ki shakri ki jong play kini raban pensyai yaki arpotli ki jingkili ki ba ngi dan bad ru lese ki ki jingkili ki ba phi dan bat kan yarab ha kaban pensyai ya kita gijing kli ki ba phi dan te haswa bangen ya sedang kwa ba karpa de phi pen ya samlam kene shaki paralok projor ki ba yek ba sam ai ba makiru kin yo lam ya gijing ku ko ba ma phi la yo ba pen sa yo ya gijing ku te haswa bangen lech sha ka jingkli ka banang kong tungin pendam lang shwa laki kli ya gijing duai Blay bag pa chung iba neng ikwa ba nai ngoy me na na ne ka por ha ka bang yo ban ya kren lang ba ka tien ka chong me I dwai ba men pen sle ngi do men si ma khoi ba dai ba ke ba ro ki ba ngin kren kan wan me ba tu ka khu ya ki ba snap ba kin yo diang ya ka chung ka khu ya ka chung pen shai ba kin nang ye san ha me ran kat lam ba ngi lang ru ba ro But I ba kaching iba kachong me kanang yai sensha but ni haka katang katang tam chong Chris ni dwai amen. Teka jingli ka banang kong ako aban pa si pastor walan batay kay ka jingmut chong ka shi Hajar Snem. Ka jingli ka blabu hanga kalong ka ka shi Hajar Snem. Ka shi Hajar Snem ka de ka por jong ka jingsu ka por jong jing shong sok jong ki priu ki jong blay rangkat lambar blay. Hang ni kan diat ka ong hadien ka jing wan arsien ka jong Chris. Ka don ka shi Hajar Snem ka bla khat ka jing shong sok jong ki ruko shi Hajar Snem. Ka shi Hajar Snem ka long ka por ka basotanat ki priu ki jong blay ka long ka por shong pengat jong ki ruko ki jong blay ha ka yeng peneng ka bau blay ula pon kre na banta jong ki nadu ka por ka bau jisu lele chap neng bat unon pat banwan sha lagi jong ki priu ha ka sien ka ar ka jingwan ka jong Jesus Christ nadu ta ka por ka don ka jing sedang la ne ka sedang ka ta ka shi Hajar Snem ka ba kiru khoi kin shong wa dublai jingman pa ka la nong ka ba ar phau khat pasa du fin puli bar ka wai kong kumni bat ngalai I ki khat bat ki bada don ki bala shong halor jong ki bat la ai ka jing bishar haki bat ngalai I ki ban siem jong ki ta ki bala khrai khli na ka ban ta ka jing pla u jisu bat na ka ban ta ka ktien no blai bat char ki bom shim na mani dem ya utam rak la lamne ka dor jong o bat kim shim la pdiang ya ta ka dak halor ka shang mat jong ki bat halor ka ti jong ki ti ki la em bat ki la sin shar lem bat u Chris shi Hajar Snem ki du khoi kin don hab neng bat u Chris ki ne sin shar bat u Chris kita ki bom shim la mani dem ya utam rak la kita ki bom shim la le ya ta ka pop Persya yo blay kita ken kin yo ban shong pengat shi Hajar Snem bat o blay ha ka yeng neng Ako aban ay ngo ya blay nam da kido ki jing chubab jing pastor iba la pensyai ya ka jingmut jong ka shi Hajar Snem ha ka ba ki riu khoi ki jong blay kin yo ban shong ya sen shalem adu Chris hang te happening kan ba ki ba boman kin dang yo thia hapo ka jingtam kata ka de ka benta jong ka shi Hajar Snem ha ka ba kanam dan ke ru ka ban ki ka ban ya lang ba
hagani ka khindau lai no satang usaitan bat ki nong buat ki jongu te ka jingkli ka babut nga kwa ban phai sha e ba nyau bol la pasam ka jingkli ka bong ka ka jingtmu jong ka ne ka shi Hajar Snem Kumlai Shibonia kena kecingkeli. Awai anda habau Jisu unwan ki beri ki bahok kenyok bandan lang bat ha kata kebeneng ya ke ba ula pen kre. Ka kitab jing pen pau. Kala pen pau ya kene. Baki bahok kenyok bandan bat kres. Shi Hajar Snem. Kindan ha kata kebeneng. Shi Hajar Snem kumala kren ha kitab jing pen pau kalong ba arpau. Pule ya kene kelenong baro mapila ban sengau tu. Kamtam ya kena ke Shi Hajar Snem. Ke jing temu jong ke Shi Hajar Snem. Haoi daki bun Snem, daki bun peu Snem. Ublei ha kata kapor un ailat ha kita kiri khoi. Baki la ban ple ya kita kiri kot lene ban i ya kita ki jing tho jing ken mau. Baro ki balajia nadu bala thau ya kena ke perthai. Hadu kata kapor. Baki ta kiri hok kiri khoi la banyi i ban pet ya kata kejing shisha ya ke bau bleu la record la da dei kejing im jong no kandan kata kema keteng jong bleu ka ong kejing bisa jing pen pau ar phau ka record ka ba khat ar ka ong kumne bat ngali i ya ki bayam ki ba red bat ki ba kraw ba ki da yang khmat kata ka khet bala play ya ki kitab bala play ya ke we pa kitab ka balong ka kitab jing im telah bisyare kita ki bayap na kita ki ro ki bala tho ha kita kitab ka bakum ke jingle ke chongki ka we na ki ba upol open shai ha ke thi jong u sha ki nang kong koren ka long ban reu u ong ba ki ri khoi kin ye bisyar ya ka perthai ya phai bat nga sha nang kong koren ka long ka ban reu ka de khot ka ba ar bat ka ba lai ha to phim tip ba kita ki ri khoi kin ye bisyar ya ka perthai Teladaun bisyari kata ke perthai da phi long ki bombit ban bisyari ki barit baria hato phimtip ba phin banginnya bisyari ki angel ka bakat no telele ya ki bade ya kene ke jing em ko mangalong i phi ba kata ke Shi Hajar Snem kandon ke jing pet ke jing bisyar yole se don na ki bahaying hasem ke jong phi ki bom don habneng pin bisyar pin wat balai bakim dan habneng ki parlok ki jong phi balai bakim dan habneng yola se shibon ya ke ba phi mudur bakim dan habneng henry kim dan ne phi kwa ban tip ya kata jing shisha al phi wat phi pe ya kita ki record badai ha kana ka poru kat kum ka tin jong blai ka ong ba ki bri ko ba po barok ki layap dan stang usoitan but usoitan unsa amen kumala depan pensyai ki jing temu jong ki Shi Hajar Snem kede kapor ba ngin yawan ki jing tem na ke ka down badan ki ba yo ki jing em badan ki bom yo ki jing em tang kham phai shei pastor Albert Camden song bat batai bat pensyai la mingi ki jing chia ki ban chia ha ka bas dang jong ka Shi Hajar Snem Kumlai Shibon ya ka tu ke jingkli ka baong ke jingjai ke bapen i ya ka jing stang jong ka Shi Hajar Snem ka jubab ka banga kwa ban ai ka long ba ka jingja ki ba kongsan haswa ka jing stang jong ka Shi Hajar Snem ka de ka jingwan asin u Jisu Kris ha ka jingwan asin u Jisu Kris kitu ki bam shem la ngai ha Kris la ki long ki bal ayam yaki on penmi pan la kilong kitu ki badang em ha jingwan asin ujus Kris ong thang ye ki da ka burom ka jong ujus Kris hoi kin ya mare sheki mausiang bakin ong ko mausiang to tap halor jangi henry na ka bentai kitu ki blangai ha ujus Kris la kilong ki blayam bar kunju ki badang em ha jingwan asin ujus Kris ka Bible ko ong kumni nikong Thessalonica lonong ka basaw ka kan riyo kanyo ba ka jingwan asin ujus Kris da ka turuai ke jong blai kita ke blayap ha Kris ke ni mi patshwa bat kita ke barang em yaki on rong no rangkat bat kita ke blayap ha Kris ye ki balap mi pat on rong no yaki hasun beneng ya ka bani syam ya utruai ka kitab cimpau ko lonong ba arpho ka basaw ka lain ka babut ko ong
Ti kila bat kila senshalam bat okres Hajar Snem kubla shibon. Amen. Kijing pensyai kilong ki basyai ba ka Hajar Snem kan sedang haga jingwan ke jong Jisu haga sien ka baar. Ban ngakwa ban phai menta sha I evangelist si tang liang sama batai lam yangi ki ai ki o kaniga Hajar Snem ka ban sajia hangnu kan sajia. Kublai shibun ya ketu jingkeli ke balkeli hangnu kini ke Hajar Snem ken long ban cuba bai ya ketu jingkeli jong pi jingpan pau kalanong ke bar pau ke khat ke basau bat ke basan ke kren shapang ba ki ba hok ken yo ya ke ban ya senshar baru Jesus Christ Hajar Snem hang te ha berneng. Padangi puli ke kitab jingpan pau kalanong kitab jong Matius ke gospel ke Matius kalanong ke bar posau ke khat ke balai puwei hang tu ke kren ba ha ke sngi ke jingwan asien ke jong Jesus Christ. Baki angel jong ke peneng Jisu nuan lambat ki angel ki jong u ha ka ba ke nya lomlang ye ki ru khoi paro na ke perthai bat ke nya her sha ke ta ke yeng peneng ke ba blai la pen kre nang ta jong pi ba jong a nem kong Thessaloni ke long ke basau khat ke ba khat rio khat nyong tu ke kren ba do Jisu nuan nang dikil o jong ke peneng ki ba yap ki ba hok ki ba la yap ke nya me pat ha ke ta ke jing sawa ka turoi ke jong angel bat yang ngi ki badang ki badang pen sa hadu kata kesi ke jingwan asin ke jong Jesus Christ on pen keladur yang ngi bat ngin ya yo ai ka ban ya her ringkap bat ki bat ya syam baru Jesus Christ hang tei hakil o je ke benang bat bangin ya lek cek de ke yang benang ka ba pen kre na ke benta jong pi bat jonga bat ka Bible ke ya thu yang ngi ba ka por ka bangin syong hang tei benang ha kata ka paradise ka dai Hajar Snem Hajar Snem kanam dai ka por ka balingkat dai kalong ka por ka ba jerong la da dai lai ha ka ne ka jing em ka jongi dai hau blai kanam long ka por ka ba jerong dai na ka ba jongi ampat judan wei ru brio trai ha ka ni singi jongi ba em Hajar Snem dat ka ba sko to nat ba ka Bible ka ya tho yangi ba ka ta ka shuti ka ba ngin yo ban shom ba ya sunshar ba Jesus Christ ang tay baneng ka dai Hajar Snem ti philaban puli ya gini dikhat na philaban puli pang Hajar Snem na kitab cing penpau kalanong kabar pau do pisang bat kani ka kran syapang kita Hajar Snem hang tei ha beneng bat ka bangi kran susu ngai binang snotu ha ka bidai bat kani ka Hajar Snem ti to blen ku ya pi ngai philayo ai ka jing penshai ka jing snotu phenam dan su ka jing kurmar hang nu ka ni ka Hajar Snem kan long kani ka Hajar Snem kanam dei ha kani ka perthai kani ka Hajar Snem kanam dei ha ka jakah kanca kanam kani ka Hajar Snem kanam dei ba phen le ri sa klau sa tap dei kan ni ka Hajar Snem kani ka por jong ka jing sup jong ka jing kemen bat ka por ka bangin yo ban ya shong baru blai hang tei ha beneng Hajar Kublai shibun ba karbin ya gitu kijing pensyai di jong pi ngiyo iba ki balayam anda kila mi pat ken kio shabanang bat ken yo ya ke jinga senshalla maru kres kumbashi Hajar Snem bat kam dei ka por ka balangkat kumala de penshai dai nongkren de ngakwa pat ban phai menta shai pastor lasting lai walang ban yarab ban penshai ni hakabai dei pat bat kitu kiba klem mi pat haka jingwan ke jong Jesus Christ ki bom dan benta kata ke jing mi pat ke ban kong ban lej badu Jisu ke ke ban chia ya ki sekali gue jingkli ke ke ban jai gitu ki bala yap ki bom sebelum mi pat ha ke jingwan opres ka basrusi ke long ba gitu ki ba yap ki ba klem dan benta ha ke jing mi pat ka ban kong kin nom mi pat tat on dala pendap ya ke Hajar Snem kin dang sa ha ke jing yap lani ha ke jing tap ke jongki jing ben pau ke nong bar phur khat basan ko angum ni ndai kita ki basa na kita ki ba yap ki bom shem la mi pat lani la impat tat on dala pendap ya ke Hajar Snem kita ki basa ki ba yap ki bom shem la mi pat ha ke jing wan jong Jesus Christ kin yai sa ha ke dom jing tap ki jongki kin yai sa ki ba klem mi pat
kin sa ha ke jing tap jong ki si Hajar Snem ti hadian ke jing wan pha ke jong chis per sepertai rengkat bat kiru khoj bat kata kanong ba hadian kata on sepen mi pat yang ti bai ki ba umsam na mi pat ha kata ke jing wan ka baning kong ka jong chis was yen se pe da se ha ki benta ki ba kham sakma nang ni kumno kini ki ba yap ki ba umsam na mi pat jia ayu kini hatu on le kumno blai kini ki ba umsam na mi pat ha ka jing mi pat ka baning kong handai ki ba mi pat ka jing mi pat ka ba Blek Shibon pastor ya gitu kejeng pensyai ke jong pi ba ki ba om dan benta ha kejeng mi pat ke banang kong kim long ye ki sakut hala kejeng tam ba ngakwa ban chu ong ye pi ba ro ki basnga ba pen sawa ya sha ba gitu ka noise ka bawan nadien ba nang scam pi osngau hai gitu kejeng pensyai jong pastor tematang ya kran shapang gitu ki ba yam ha kejeng wan ke jong Jisu ki bom dan benta ha kejeng mi pan dan aku akan pai syai ba nyawbol la pasam ban pensyai pat yang ni kai pat ka bancia ya gitu ki badang im ha ka jingwan ka jong Jisu bat ki bom yo ya ka jing sai khoi ha ka snam ka jong Jisu Christ ki ba klem kla ka bamen ki badang im hadu ka jingwan ka jong Jisu ki balong ki nong pop kai pat ka ban sa chiai ki Kumlai Shibon ya kena kejingkeli ki beri ki bayap ha o Chris kin mi pat anda ha bau Jisu unwan ki beri ki bom syam layap ha o Chris kin mi pat anda ha bau Jisu unwan nangta ki beri ki badang im hadu menta hadu kejingwan jong o Chris lada ki im ha o Chris yaki on rong shabneng bat ki beri ki badang im hadu menta lada kim im ha o Chris yaki anda ha bau Jisu unwan kin yap kata kadai kecingkren jong ke Bible pai bat nga sya ginang ar koren kal nang ban kong kar khat ka banya bat phra te ya phi ki ba sya jinjar ya gijingja thai lem bat ngi ha kata gijing pen pau ya utrai Jisu na beneng lem bat ki angal ka bor jong u ha ka ding ba me udah penir keput hai kita ki bom itu ya ublai pada hai kita ki bom ko ngu ya ka gospel ke jong utrai Jisu jongi kin yap itu ki break bedang em ki bom syam IT la de sya Chris ki bom syam ko ngu ya ke gospel kin yap ngai scam pis ngau thu ya ne jingkli kumlai Shibon amen ngangai scam katu ka jing pensyai ka bala wan chingi ka long ka basyai ha ka ba kitu ki bom pat yo ya ke jing kala ka bamet hadu ka jingwan ka jong Jisu kin saya pilal won pulena ar syaki thaslani ka long ka ba ar ka khat ka ba phraแต่มันตั้งอีกว่าบัดบันพายใส่ชกเวกจิงกลีกว่าบันพายใช้พาสเตอร์อาร์เบิร์ตสแคมลันแต่ยัทุอีพาสเตอร์แกกจิงมดจองกระดากจิงชาโคมจองไซตันหากันในกชีฮาจาร์สนัมแต่ดังผู้เลี้ยงจิงพันเปานังกับอาร์เพลแกยัทุบุไซตันชาโคมแกกระดากจิงมด Kumlai Shibon ya kena kecingkli ke baong ke jengmut jong kata ke bala khom ya usaitan ya kani lakran hak kitab cimpam pau kelonong ba arpho ke dekat ke benkong bar ka baar ko ong bat ngalayu i ya wangel ba wanhia nabneng ubodan uta ushabi kata ka lulong baklam trai bat ukunjri bakrau hakakti jong u bat ulakem ya uta ubyak jakor ya uta ubusentimen ubalong uksoj bar usaitan bar ulakhom ya u shi Hajar Snem habakran syapangki kenjri bala khom yo setan Hajar Snem kemde ki kenjri ya ki bangi yo i kumno bala khom ki koidi mensha kumno bala khom ya ki mrat ki ba satar lani kumno bala khom ya ki tu ki bre ki ba shokso ya ki sngi ki jong Jisu hado ba ki dapat hat ya ki tu ki jai kenjri ngakwa ban ong pi bau kenjri bala khom yo setan kabamut bau setan hapo ka Hajar Snem unumla banet shani batsyatai ban penshoy yai kibriu namar ba ki bahak baro ki lakiu habneng bat ki baman baro ki layam bat omdan uweiru ubadang im ti usaitan ha kata kapor usyong marwai kabamot bala khum ya u da kita ki kinjri ha ka jingdum tuliu ya ka bala kran ru ha ka kitab juda ka sti ka jong juda ka lantang ko wei galonong ka dekhat ka ban riu ko ong kumni
ki angeru ki bamshem la ri ya kata ka burum tunra jong ki hi hanre ki la ino ya ka jaka shong sa la ka jong hi ula rino ya ki ha ki kinjri bamjukut hapo ka badum tlu ya ka jing bishar ka sngi bakhra haba ong la khom yo saitan hapo ka sia jasnam ka bamut ba shem la banle chane shatai ngangai pisothu haba pishong ha ka jaka ka budum ba phim yu i yo bunai yaki klur kasngi kalai ngangai pisothu ba phimla banle kanno tam u saitan ha kata ka sia jasnam habala khom yu de kinjri jog jingdum ya ka ba shem la banle chane bercatai hadu sia jasnam hoi ka bible ru kakran ba ha kata kasngi ubnai kasngi kin omla ban a jing shai ka perthai ka kanja hadu kata kuble shibon Amen ngang scam pila yo ya ke ching pen shai khindian ha ka bai dei bat ke ching mut chong ching sha khom ke chong saitan namar ba ka kamram ke chong saitan ka long ban pen choi ya ki breu ba kin le pom ba kin pai london u play bat ha ka ni ka por chong ke shi ja snam onam don shu manu ban pen choi yano re yano nang ta ka dau kan long ka por ka ba kor det tam yo saitan ha ka ni por te ngakwa ban pai man ta shai ba karbin tang liang song phaเป็นชายละมีนี่cái cả bàn chiaเอาcái ching long ching man trong cảประเทศหากันเอกชีฮะจาสนัมกัดกงกัดจิงยทุลปาtrong cả Bible บาดูเยเรมียารูเครนยากตาพิลาบันเป็นชายอย่างนี้ Keblai sibuan tentang tu ke jingkeli syapang bab kumno ke kitab ke jong Jeremia ke peni ya ke dur jong ke khandau hapdeng kini ke Hajar Snem tung ini puli naga tin jong blai Jeremia sao arpulai ngalayo I ya ke khandau ti ha khmi kala kenja bat kala suda bat ya ki beneng te kem sham la don jing shai ngalayo I ki lomba ate ha khmi kala khnyo bat ki lomret baro kila khi nyur khilaban puli sharum ter ba phenyo I ki jing batai ki ba shai ang tu tin ki jong blai ke tho shapang ki chinglong ani phang ka dur jong ka ni ka perthai hapdeng ki ni ki sia jas na bat hang ni ka tin ki jong blai ka ong ngale I ka khandau ba kala long ka ba kumno hakmi kala long ka ba suda kala long ka ba suda bat ka ba kenja bat ki beneng kim don kim ai ka jing shai ha ka balai ba ka perthai kan long ka ba suda balai ba ka perthai kan long ka ba kenja ngai kembang ile ya puli shakmat ni kembang ile kran shakmat ba ndau jisun wan ang tekil o jang ka beneng ki ba hok baro ki badang naga jingtap ki lami pat ki ba hok baro ki badang pen em ki badang penne pen sa adu ki sngi ki jungwan arsian ki jung Jesus Christ ya ki la pen kelador bat la rong ya ki riu khoi baro ste sha beneng bat ki don hang te beneng baru Jisu shi Hajar Snem baru blai hang te beneng shi Hajar Snem bat beneng jung ki shi Hajar Snem ka perthai kan long ka basuda bali ba ka long ka basuda namar ba ki ba baro haga daga singi ke jungwan ASEAN ke jung Jesus Christ ken yap naga jing pernai naga jing tung shine jaga buram ke jung Jesus Christ on pen yap yaki daga buram ke jung Jesus Christ bat kumai puni haga jing pen pau kala nong ga bar pau ke yathu engi bayau soitan on khom yau marwai haga ne ke perthai hoi kene ke jing khom yau soitan marwai haga ne ke perthai kam dei bada hap shisha ban te eu de kenjri henrei kini ki kenjri jong ki jingja namar ba omnon dan brio shu akan ke perthai usoitan baju sultanat ban lai penshoy ke brio baju sultanat ban ya keren mat ke brio hapdeng jong ni ke shi Hajar Snem onom don brio ban penshoy yano bat unsa marwai bat ka perthai kan long ka ba kenja ong ka ktien ke jong blai bat kumpa ka Bible ke yatho engi wat ke simbreng ke la ya hair but kesingi kan mai ke jing shai kan long ka por ka badum but ka por ka bekerja na ka banta usoitan marway ha ka perthai pedeng jong gini ki shi Hajar Snem blai shibon makar beni du jing pen shai ki jong phi ya ki jing long jing man jong ka perthai ha ka ni ki shi Hajar Snem kat kum ka jing ya thula pa ka jong Jeremiah akwa man phai man da shai pastor walang song pha ban yarap batai lam ini ki ban sajia hapdeng jong kita ki sia Hajar Snem
sakawai pat ga jingli ki ai ki kam ki ban sajia hapateng kita ki si Hajar Snem ke ai ban sajia hapateng kita ki si Hajar Snem ke ai ban jia haparthai ke ai ban jia hapneng tong ine pek khundiat nge don south li ki mat ki ban ya samat phi hapateng jong kini ki si Hajar Snem kini ki south li ki mat ki balingkot ki ban ya sam kalong ukres hapneng bat ki bala sius pa ya ke bala pen kre ya ke jaga song ne jong ki hapneng kibala yar wai ki jing wai ki jong Moses ba jong konong bra kiru khut ba ukres ki don hapneng anda bala ra no ki hagata si Hajar Snem ki don hapneng kir wai jing wai Moses ba jong konong bra nang ta ka ba ar kiru khut kan sanshar ba ukres si Hajar Snem kiru khut ki jong blai ki ne sanshar hang te hapneng si Hajar Snem jingkut pa arpo ke khat ka ba sa pule ke tu ka banta nang ta ka ba lai ka jing bishar ye ki ba boman hapneng ban rai penrem ya ki babaman namaru jisu la da rai penrem ki rai ban jubab ya ki jingkli jong ki rukhot chapang ki babaman kapor ban bishar ya syaitan badi ki angel jong u tiana ta kadaw ki rukhot ki jong blai ki ni la yu kin ya kli jingkli yo blai balai ki ni ki babaman kim shimna po ya neng tinang ta puli ru na ar petros kal nong ga ar ga khat basa baru juda ga khat ka ban riu nang ta ka basa kapor kajing perkhat bat kajing pusan kajong syaitan namar don briu sho ban pen shoy un perkhat balai ule baman persyayo blai don briu sho ba em blai pen yap dot ki baman baro na ta kada u syaitan bat ki angal jo u ye shong ke perkhat don kam sho e ki ban le ye na ta kada u ye shong ke perkhat Play Juan Pastor ya gitu ke jeng pensyai ke jeng pi ya gitu ke jengkeli ki kam ki ban saja haka Si Hajar Snem ban lang ba jong gitu ke jeng cuba bu jeng Pastor ngikwa ban ngam celiu kindian anda ka bang ai ya kini ki sautli ki jengkeli bat kata ka jengkeli ke banang kong nakwa ban pha shai ba nyabo la pasam sunghaban batai lam yangi kai ka kam ka ba kitu ki bala pen im kitu ki ru hop ki jong blai bala yo ban shang ha beneng kin lia hak ne ga Si Hajar Snem Kumlai sibon ya kena kejingkeli, kebaya day bat kata kejingkeli ke banengkong ke banga jubab mene. Ya pai bat ngasih ke kitab jing penpau kalau nang ke ba arpau ke dekat ke basau basan benreu ngenya pelup por ban pule. Sau san reu ke dekat nak kitab jing penpau kalau nang ba arpau. Tengi pule nak ke dekat ke basau shwa. Dekat ke basau ke bang kumne bat ngali i ki ket. Bat don ki bala syong halor jongki. Balai ka jing bishar haki ngap menengal orang pi ba ki reu khoi kinya bishar nang ta bat ngali i ki mensem jong kita ki bala krai kli na ga banta ga jing playa u jisu bat na ga banta ka ktin u blai bat jar ki bom shem la mane dem ya taum barat klau lemne ya ka dor jong u bat kim shem la pdiang ya kata ka dak halor ka shilmat jong ki bat halor ka kti jong ki te ki la im bat ki la isin shar lembat u Chris Si Hajar Snem Kamut kini kibri kiba yo ya kena jing sencar. Man bishar. Ya kepertai. Kini kibri kiba job. Kini kibri kibom syam mane ya utau merat klau. Lana ya kata dak jong utau merat klau. Nang ta kedekat kebasan Henry kita kibasa na kita kiba yap. Kim syam la impat. Tat anda habala pendep. Ya kata Si Hajar Snem. Kane kelong ke jim ipat ke bandingkong. In pule kedekat ke bandreu. Basuk bat ubakhoi long utau badan ke bentah ha kata ke jing mipat ke banengkong Henry kini ke jing yap ke ba ar kam dan borshu Henry kin long ki ling do jong ublai bat jong u Chris bat kinya sinshar lem bat u Si Hajar Snem kinya sinshar lem bat u Si Hajar Snem mundur menta yo la sedon na pedeng jong ngi mundur menta anda habangi la poi syabeneng ngi anda habala poi hamneng ngi kedit namar bangim semli i ya ki heman ki para ki jongi te hato pi kwa na manwat balai bakim dan pi i ba kumba ki wan shau blai ki IT shau blai henry hakano pat ka rukom bakim sim dan hapneng pi kwa manwat ya kata ka jing shisha te kumta pi bishar pi wat ya kata ki record ke ai ke bajia ya ulana yaka lana ya baro kita ki breu ki bom shampoi hapneng Tong ni peit na jing tho jong pol hi na kineng konkuren ko long ba khat lai ka dekat ka ba khat ar ka ba ong kum ne neng konkuren ko long ka ba
khat lai ka de khot ka ba khat ar namar kata ngi I tangkumba hakayit berngut haka jingdum berngut bernget menta gamut ngim jimi I kita ke baro ngim tip kilong berngut bernget Henry hangta markmat Amen. Ni kumbala yo snel ki riu hok kin sayo ya ki jing batai ya ki jing sungthu ya ki jing mayan ki jong blai palat hakada por ya ka ba ngim patla bat ki ba hok kim patla ban yo I menta namar bang dang dan hakane ka pathe ka ba pom bat hakane ka shia jal snam kin sayo I shai ya ki jing le ba khaw dang blai bat pom man badang ki brio ki jong blai bat ki brio ki jong baman ta hakabai pat ban ki ba lapen rem ke ka ban chia ya ki tu ki ba lapen rem hakabakut jong kashi Hajar Snem akwa ban kili ya I Pastor Albert Kublai Shibun ya kene kecikli ke baong ke banja ya kitu ki balak penram ha ke bakut jong kasih jasnam. Hoi ke Bible ke kitab cing pempau ke lunong ke baarpo ke dekat ke basan ke ong. Henry kita ki basa na kita ki bayap kim shem la impat tat andala pendap ya kata kasih jasnam kani ke long ke jingmi pat ke bankong. Kabamut ha kajing mipat ka bankong datang ki ruhok ki balanget ha ujus Kristus ki balayo ya kajing ma bad ya kajing pengko na ujus Kristus kitu ki bamsyam langet ha ujus Kristus on penmipat ya ki hapo ka sia jasnam hadin ka sia jasnam on penmipat ya ki andala penmipat ya ki kabamut Hapdeng kani ke syah jasnam habala syong bishar kumno ban ai ka rai na kam tajuki ban penram ya ka ka ba ke lele persya ya ublai ha ka jimi pat ka jongki ka balong ka jimi pat ka ba a ka Bible ko ong kumni na ke kitab cimpau ko lonong ka ba arpho ka dekat ka ba hinyo ter di on dala pendap ya kata ka syah jasnam on pelajno ya ta usetan na ka bendi jong u But unlen mino ban syukur kita ki kenja bendriu ki baha kita ki saudong ka perthai bat kumta tartar. Usaitan unyalam ya kini ki bala syak penram hadin ka sia jasnam ki bala mipat ak mipat ka baar. Bakin le ayu. Ka Bible ko ong bakin le ban yale ya ki briu ki jongblai ki beran hapo kata ka nongba ka bukhoi ki jongblai ha ka ba kata ka Jerusalem ka bathmai kalawan her nang te na beneng ha ne khndo. Bat ka Bible ko ong ha kata ka jingile ye kita ki bla syak penram ha ka jingilam jong setan on thangdo thangdam ye ki ta ka ding ka jong blai ka kitab cipempau kalau nong ka ba arpho ka dekat ka bakhandai ter ka kran ye kata ko blesibun ka jing pencha ni Pastor kalong ka basyai ba nga nis cam pilayo shibun ki jing mentoi nakaแต่มันตั้งกว่าบันพายใช้บะคาร์บินตังเลียงบะเพนยารับบันเป็นชายปัดยากียากันเอกจึงบิชาบัดยากีจึงมัดกีจงกากีไอกีตากีกระดันจงกจึงบิชา Kublai Shibun na kamta ka to ka jingkali ka ay ka jing bishar bat ki ay ki kerdan jo ka jing bishar kata ka ka jingkali ka ba snutonat bat ka ba don kam ban snutho but ka jing bishar ka jing sha ka dai ka kubor ka ba bha kam dai ka kubor ka ba snio namar ka jing bishar ya way pa way unong le kam snio u khmi lenti ba un yo ya ka jing pen ksan lani un yo ya ka jing penlait loi naga jing sha set bendi ke jong ti ka ktem ke jong blai ka crunch fang ke jing bishar pat ka khat yangi wei pe wei ka ya tho yangi ba ka jing bishar kalas dang ka jing bishar ka jong blai kalas dang dei ba kan sas dang hanrai kalas dang to ni puli ya ka ne ka jing bishar ka balas dang ine pa na ka jing pen pau ka lonong ka ba khat sao ka de khat ka ban riu ba ka ban nyau jing pen pau lonong ka ba khat sao khat ban riu ba ka ban nyau to ni puli pan ngelo i wei pat wa ngel ba her pedeng ka beneng ba don ka gospel bom jingkut ban ya tho khana ha ka ba shong halor ka ta ka khando ba ha ka kanja ban riu ba ka chat ba ka thli ba pat lang baro Baruang da kaktian ba jam tu siap tiang yo blay ba to ay ka buram ha u na balawan ka por ka jing bisha jam u ba tu pinya mene dam yo to bala thao ya ka beneng ba ka khando ya ka duriao ba ki pukri kani ka jing khat
jong ka khubor ka jong angel u bening kong wang siap tieng yo blay bat tu ai ka buram hau bat tu phin mani dam yo tau bala thau ya ka beneng bat ya ka khandau namar balai nabaga jing bishar jong u kalawan nabaga jing bishar jong u kalajia ka ige ga jing bishar ka ba u angel hang ni ukran ka ha ga ni ka khubor ka jong angel bening kong ga ya thu yang ga jing bishar ka balawan ka balajia ka ni ka jing bishar la tep ya ka ko ga jing bishar to kit pnya lani the investigative judgment ka jing bishar to kit pnya ka barang ya shat hang te ya peneng ka ni ka jing bishar ka long ka jing bishar ka ba don't come hadu kata ka ba deiru ka jing bishar ka ba ningkong ka ba dan ha ka kerdan ka ba ningkong but dei ha ka ni ka jing bishar to kit pnya lani ka investigative judgment ka barang ya hang te ha peneng ha ka ba ublay un shim ya ka rai nang ni lada ya pi an pen kesan shi ka jing em ka bom jukut lani ya pi ba yang an rai shi ka jing pen ram but an au jisun wan hang tikil o jing ka peneng kamangi pulih ha ka an rai shi ka jing pen ram but an au jisun wan hang tikil o jing ka peneng kamangi pulih ha ka jing pen pau tolong ka ba at pu ar git ka ar baru ha kami ngawan kloi bat ka nong jonga ka don ringkat bat nga but I nong ha wei pu wei baro kat kumbalong ka chingle ka chong u lanu ka ri ka chia kani kan chia hatin balakut jong kani ka jing bishar to ket pnya ka jing bishar to ket pnya lani ka jingkut jong kani ka jing bishar ha ka face ka baningkong ha ka kerdan ka baningkong nang ta sa ka wei pat ka jing bishar ka bala tip ya ka kum ka millennial judgment lani ka jing bishar ka ban chia ha kini kishi hajar snem hang te ha beneng ni puli ya kicing pen pau kalau nong ka bar pau ke dekat ke basah untuk ke kran dai bang ba ki riu khot ke jong blai na la poi hang te ha beneng an ai ha ki ya kicing bishar but kin bishar ya no kin bishar ki angel ayu kita ki angel ki bala hap no shika pop ki angel ki ba usaitan ulala ban pengop ya ki sha kapop bat kom juru ya usaitan Hendai ya kini ke jing bishar ka banja hapreng jong kini ke sia jasna hapreng ka nam dei ka por ka ba ki ba hok ken bishar ken penkala ya ka rai ke jong blai em hendai ka dei nang ka jing ye keli lane ka jing yet penya ka jing penshai ke jong blai ha ki priu ki ba hok ki bandan hapreng ki jong kini ke sia jasnam ya ki ba buon ki tau ba lei ba Dasi bagi bapap kimla bandan hapeneng. Dei hapeneng jong gani ke shi hajar snem. Hang dei hapeneng bagani ke jing bishar. Kebau por ukran uang ha ke shiti shigran korin uang ba piwat bishar. Nanda pila poi hapeneng pin bishar ke angel. Ki angel mut kini ki angel ke bala hap no shagapap. Bat ya usaitan. Pat gani ke jing bishar ke banja ke kerdan ke baar. Nang tasa ke weipat ke jing bishar ke bangi syam. Haga kitab jing pen pau hi kata ya gani ke jing bishar la khot ya ka gum ke jing bishar jong ke haga tin nong wei ki khot ke executive judgment lani ke jing bishar jong ke jing rai penrem lani pen execute lani shwa ba blai un thang do thang dam ya usaitan bat ya ki baman baro bat ublai un pen i dan un pli ya ka kat ka bible ka kran ni ka ong ka kat ka bali ha ka kat ka bali ha ka bada ki hajar ki non pen i dan un pli ya ka kat ka bible ka kran ni ka ong ka kat ka bali ha ka kat ka bali ha ka bada ki hajar ki non pop bat kun thop ru ya ki ba ha bat ha ga ni ka jing bishar ka khat du yawai ka khat ka executive judgment ba shwa bo blin thang ki un pen i ki daw balei ba ki ha ban mat ya ga jing yap ha ga ding lani ha ga ta du jok ka ba blai la pen kre nang taw soitan bat ki ba man baro bar haba anda wei po wei ba pop lani u ba hok ki yo i shisha ya ga jing long khot ke jong blai ya ga jing long ba janai ke jong blai Baka Bible ka kren bagi telit baro bat ki khosiu baro ken dam bat
ken benar ba ublay ulang uba hak ba ublay ulang uta uba bishar hak tigat kini gede kilai kerdan ke jing bishar ke jong blay ke banin kong la tip ika kum ke jing bishar to ke penya la ni ke execute ke investigative judgment ba ke jing bishar ke ba ar ke millennial judgment la ke badai ke jing bishar ke ba hang te ha peneng jong ke shia jar Snem bat ke jing bishar ke ba khadu ke ba khot ya ke executive judgment la ke jing bishar ke ba blay ha shwa bu untang ya usoitan bat ya ke ba boman baro tikum ta ka ai ka ba don kam e bangi dai bar smo tho ka dai ba mentangi em ha ke sngi bat hi por jong ga jing bishar bat shan u blai un mi no na ga khat bishar ga jong u bat un ai nong ka wei po wei ka kumalong ga jing le ga jong u bat ko ki par lok bi ye ni don kam e ban pen khare ban kala ga ba mot ka ba jisu dang ya sai na ga ban da jong ni hang tai ha ban ko blai shi bot kalong kecing pensyai ke ba benia ben paben na ba karbin tangliang ya gitu ke kardan jong kecing besar kombai long ba kecing besar kedai kecing ya lam kecing blai bat ru kedai ka kubor ka ba pha kam dai ka kubor ka basnio ka ba ngana ban pieng namar ke ba blai ulia na ka ban da kecing pha kecing tengah kwa ban phai man da shi pas walang ka ba dai ru bat kecing besar abang ikran siapa kecing besar hatu ublei besar ki beriu menta ne endau beriu layam ne kecing wan kecing cisu ke ba ka ketien kecing blei ka ba pilawan pensyai pasta kau Sekali ko part ka jingkali ongkom ni hatu uble bishar ki beriu mentah ni haba ubriu layap ni haba jisun wan ni lai tuli ki bentah ka jingkali ka ongkom singaw tanat hatu uble bishar ki beriu mentah oh jisu udang bishar ki beriu mentah bat ka jing bishar kala ya tershiter habneng kala ya shashi shai habneng kelas dang bat kala ya hatu mentah ya ka jing bishar ong ka tin ka jong blai on sedang shwa na ka yeng ka jong blai bat no sedang shwa ru na kita ki bayap bat ang tawan segi ba em ki barang em bat ka jing bishar ka baning kong hi kan long na ka yeng ka jong blai na ka yeng ka jong blai on da wan u jisu om don shu ka jing bishar namar ba ka jing bishar la pandap shwa ba jisu wan ha ka sen ka ba ar tingi kum ki priyo ki ba ngi so tho on da ba yap u priyo don ka jing bishar kajing bishar ya auto berubah yap lah ada bishar oblay awat kajing bishar lasrang ni kibayap bad kibayem nang tah kajing wan kajing Jesus Christ dan show kajing bishar namar kajing bishar la pandap da oblay blei chibon pasta gitu kecing pensyai ki jong pi kajing bishar hi kaya menta ban yang ai pi barang em ki barang osngo ni khubor blei khat bangai phai la ki khamat cheu bat bangini osai khoi hagasnam ke jong Jesus Christ ubalayam nak banda ke jongi te ngakwa ban phai menta shakawai ba ke jingkli ya iba nyobor ke jing chia ki ban saja ha ka bakut jong ka shia jal Snem Kumulai shibon ya kene jingkli ngakwa ban ong ba kene jing ya pule ke jongi ha kene ka subject dan kambha ba phi kinong peit ba baro in pule ke kitab jingpau kalnong ba arpau bat kalnong ba arpuai namar da pipule pila ban sngat hui shai te sngat mani thui pi mentai kini ki san nduli ki pon ya ke ban jia ha ka bakut jong ki shi Hajar Snem ya kini nglasim na kalnong ba arpau bat arpuai bat kawe ngasim na ar Petrus kalnong ba lai khot ispel do khat sao sngat mani pule pi menta ka ban kong ke ban jia ana makut ke shi Hajar Snem ki beri ki bapop kin mi pat ha kata kapor ki beri ki bapop kin mi pat ha kata kapor kata ka dei kamat ka banen kong nan ta ka baar ya soitan on pelai na kata ka jingte jingkum jong ki shi Hajar Snem nan ta ka balai kata kanong ba batmai New Jerusalem kan wan here na beneng nan ta ka basau usoitan bat ki breu jong u kin ker saudong ya kata kanong ba ka batmai nanta ka basan kading kelawan na beneng bat kan bamdu
ya ki beri ki ba pop ka pop kan kut no nang ta ka ba henreu ya ka ba ngam syam la shim na ka jing pau nga kwa un pule ya kene na ar petros kalau nong ka balai ka dekat ka ba shipa hadu khat sao skam un pule na du ka dekat ka ba khat we hadu khat sao namar kata haba on sign no kumne ya kini ke baro ki ba kumno ka dai ya phi ban long ha ka jing long jing im ba khoi ha ka jing long ru play ki ba ya ap khmi bat ki ba kwa dik ya kata ke jingwan jong kata ke sngi ke jong ublai ha ka ba ki beneng da ka ba thang ya ki on sign no bat ki jordan rai da ka ba thang ram kin no henry ya ki beneng ki ba thamai ba ya khanda ka ba thamai kata kum ke jing kular jong u ngi ya khmi lenti ha ki ba hok ka shong ka sa na bagam ta ko have it have a phi khmi lenti ya gini ki ru to prashang smart panam syam ya phi ha ki jing suk ki ba klem tho bria bat ki ba klem te pop hakmat jong o kane kade ke jingjia ya ke bah an habakut ki shi hajar snem banang ta kane ke we ngashim na jingmen pau ar phwe kalnong ga khat ka ba we nang kong hadu ka basan ka ba ya thu ingi chapang kata ka nong ba ka thamai ka prathai ka ba thamai ka ba saindor ha kane ka prathai blend ka khui bi ba inga Kublai Shibon banyak bor ya ki togi dekat nak tien ke jong blai berpilai sam bat ni ke bancia ha ka bakut jong ke cia jal Snem ha ka bai ka pop baro an saben kut no thiong man ka ban phai shei pastor Albert Kemlang bat ke bancia ha ka ta ka neng ha ka ta ka por ya ka neng salansa ha bai ka pop la ben kut na Kublai Shibon ya gani ke jingkli ke baong hakan no kerkom baka peneng solsar kelong hakata kapor kabamot hakapo jong ka she jasnem nganget kelong kapor kabadap da ka jingkeman ya ke briu ke jong blai ke baran habneng hakaba kinya shong hakikat ke ba ublai ula pengkre nak mta jongki ban kinya sensialang bar ujus kris ban ya bishar ye kita ke bale paman ya kita ke bamsyam la pemipat ka ke rai ban ai na kamta jongki ka kitab chimpau kalonong ka bar pho ka khat ka ban riu ko ong ubasuk bat ubakhu long uta ubodan banta ubodan ka banta ha ka jingmi pat ka ban kong halor kini kata ka jingyap ka baar kamdon shu henry kinong kilungdo jong ublai bat jong ukris bat kini sensalam bat u shajarsnam ka beneng solonsar boro kandap da ka jing sngo pla ba da ka jing sngo lungo ba kinya bishar kinya sensalang ba ukris ya kini ki baro Kublai Shibon amen kata kata ke jing ngai ke jing thrang ke jong way pa way balong nong buru jong jisu banyak sensalam adu kris ngakwa ban ta ban pha shi ba kal ben tang liang ban batai ngi khindian ha ka bai dei ba ka jing mut jong ka du jok hatu ka du jok manta ka dan ni ka baka tien ka jong blai ka dan ban kren Shibon entah ke tu ke jingkeli agak bedai bat ka du jok bat lah tu ka du jok ka don yang mentah ban penengkot yang ni jing cuba pejongang suka benong baya mentah hi ka du jok kamdon ka du jok kamdon pada ka Bible kani kentin du jok ke don ar jingmut kawai ke dei na testament ke berim agak kentin Hebrew kuat ke bakat chiol ke bamut ke jingtap hani graves pat sekawai pat ha ga kentin Greek kuat Hades pat ikini ki kentin pila bersyam na gini kuat na ke gospel ke Matias kalanang ke bakat way ke kuat ke bar pulai pila ban puli ya kini ke kuat Lukas kalanang ke bersipau ke kuat ke bakat san nong bakat real ar pulai but jingpen pau i way kat pra jingpen pau ar pau nong ke kuat ke bakat lai bat kat sao pinsyam ya gini ki jingmot ki bang keren happy andai ke dujok hi kembang ya tep kadai ke jingja ke banja ha ke bakadu ha ke perthai ke ni ke ja hadien jong ke chi hajar Snem hadien jong ke chi hajar Snem kembang pulih kitab jingpen pau kalau nong ke bar pau bar kumcuru ke dekat nadu ke dekat ke ben kong ter pin pulih dai haba kaya thu yang ni sapang ke chi hajar Snem bat hadien jong ke chi hajar Snem
ke Jerusalem ke batmai kan wan che ke perthai ngepi ha kal nong ke ba ar po wei but kom ta wan ke Jerusalem ke batmai bat hang ta uyau soitan badi ki bapop baro an penmi pat yaki but hadin mal penmi pat yaki but ka Bible ke thu yangi maka baki lej ban ya le persya ya ublay badi kita ki rikhoi ki badan ha kita kanong ba ublay untabe ya kading na beneng but kita kading kaban bamdu ya soitan but iki bapop baro bangi khot ya ka kading dujok dai kani kading dujok bani kani kading ka ba ublay thang ya soitan badi ki nong pop baro kadai ka jing penjat ka ba khadu ya kapop bar ka blen thau thmai ya gani ka perthai ya gani ka khandau bala judan ro bang baga ta ding du jok kan yai me junom na junom rai em ka Bible kam sham hikai ngi kam ta ka Bible ka thu ngi ba yau soitan bat ya ki baman baro on thangdu thangdam ya ki ka mamut ka Amen. Ngi la snok thu menta shapang kadujak bat ka Bible ka da kren shai ba ki balayam kim lej menta sha kadujak namar ba kadujak ru kam padan rei ki lej sha ka jingtam ban ha ka bai dei pat bat ka jing sha pen chitom jong ki nong pop ha kadujak ka balong kata ka jingyap ka ba ar ha to blai un pen chitom ya kita ki bala sha pen ram sha ki ba bom chuken ni kei ka ba ka Bible ka hikai halor chong kata ngakwa ban kali ya i pastor lasting while walang ban yarap ban penshai ni ha ka bai dei ba ka ni ka chim kali sakani ko gi jingli ka ai gi jing yap ka ba ar ka jing yap ka ba ar ka dei tang ya kitu ki ban mi pat ha ka jing mi pat ka ba ar ki ba long ki ba baman ki ba on pen mi pat ya ki sha ka jing yap ka ba bam jukot ya kitu bom shum la mi pat ha ka jing mi pat ka ban kong ha ka jing wan ojong Jesus Christ tena ta ka daw ya kitu ki bom don jing mi pat ha ka ban kong ki ba mi pat ha ka jing mi pat ka ba ar ha por ba uji sun bat kiru ko kinwan saparthai kita ba pen mi pat ha ka jing mi pat ka ba ar ya kita uplay long ba on le ayu un sapendu no yaki sakani ko bai ka banta jong ni jing kedi gong hato ublen pristam yaki bala penram yaki ba baman sigi bom chukut kani ka nom dan ban pensitam yaki ba baman sebom chukut kata nom dan rei kani ka long kum ni ublay una pensisam sa kita ba baman henry thang du yaki daga daga ding ka babam jukut ka jang ublay anda ba kila kibriu ba baman kila ing do khat bat lak la de pay ka ding ka ba ublay thang yite ba baman kan lip no amban pensitam sa ki sebam jukut kombadan ba ong ing sa bom jukut pensitam ublay bom jukut kata kan dan da pipet ha ka snong sadam ka mara ublay thang daga daga ding ka ba bom jukut Henry kata kading babam cukut anda bala inglut kata kesnong sadam kamara kading kam don show kam juru kan nong ni ta bri ke babam man ha ta ka jingmi pat ka ba ar jong kita babam man sa ka jingyap ublem thang do eki tina ta da phin pe ni jing pa ar phon ru kong ubasuk bat uba khut long uta badan banta ha ta ka jingmi pat ka baning kong halor kini kata ka jingyap ka ba ar kam don bor show Henry kin long kiling do ki jong play bat jong ukres bat kin senshar lembat u Hajar Snem. Ide basu tho ikani ke jingyap ka ar kam don borsu ye kita ki bala sa bat u play. Ki bala u jisu lawan shawi ki ke sin ke jingwan ka ar ka jongo. Kita ba mi pat ka jing mi pat ka ban kong ki ba yap ki nom ke jingyap ka ar kam don borsu. Henry kita ki borsu mi pat ka por wan u jisu. Kita ken sami pat ka jing mi pat ka ar ka balong sa ke jingyap ka babam cukur ke chongki ulai pasai ka doga jing penshai ki jong pi ha ka bai dei bat ka rukom jong ka jing sha pen stom ya ki nong pam tinga kwa ban phai man ta shai ba nyau bol la pasam ban ya ra ban penshai ni ba kumnu pat ka pop kan kun Kumlai sibon ya kena kecingkeli kumno kapop kakut dei tat hadu anda habau jisu lawan la kapop
kan kut no. Ya pai bat nga sya ke kitab Malaki kalong ke basau ke dekot ke banengkong haduk ke balai sengap an pule. Na bahakmi kata kesngi kanwan. Kasngi kawan ka ingkum ka lawarding. Te ki basarong barok bat barok ki balek beman kin longkum uskum. Bat kata kesngi kanwan kan peningkong ye ki ong uturai ki pai. Kat ban pensa ye ki lemne uthed lemne ketenat. Henry happy ki basyapting ye ke kerteng jonga. Kan mi kasngi ka hok bat ke jing pen kia hai ki thap neng jongka. Bat penyok mi syabar, bat penun set kum ki masi babsa haying. Bat penyuk roy ya ki boman nama ki long ka tepe hapok ki selajar jong pi ha kata kesngi nga bangale ya kane ong uturai ki pait. Ong uturai ki pait kane ka dekot ke ba nengkong ke banga pule pi nang tanginya pai kitab jing pen pau arpo ngap ngapai beng kitab jing pen pau namar kalong badan kaman pule ya kane ke subject jing pen pau arpo kalong ke ba nyeo hadu si pau ngap man pule biang teo anda habal pendep ya kata ke si hajar snem an pelai no yau tau soitan na ke bendi jong u bat unlet no ban syukur ya kita kinja benreu ke baha kita ki saudong ka perthai yau gok bat yau magok ban penyeseng lang ya ki saka ta katama ka jing kain jong kita ki long kum usiap ke doreu bat ki le let keu halal ke penkiang ka khendau bat ki le ker tawer ya ke jaka syong dara kita ki riu khoi bat kata ka nong ba ya ke bala te ka ding kelawan hier na beneng bat kala bamdu yaki te yau tau soitan wa syukur kila berat ken sya kata kapung kading bat ukendok bat kila danru utang berat klau bat utang unang itu lupa balam ler bat on pengkerdet yaki mensengi bat met sya ki bom cekut de hakane kepor ken ba kapop kan kut no ublen kui pi pi wei. Amen nyelayo ya ki jing pensyai lang ba ki dekhat Bible ha ka bedai bat ka rukom jong ka jing penker ki jong blai ya ka pop nak ni ka kendau kulish bon ba nyong bor ki tu ki jing pensyai ki jong pi lang ba ka tien ki jong blai ta menta ka jing kli ka ba khat kendai hadin jong ane ngin sadan satang ka we bat ni lapoi no sya ka bakun te kala long ka por ka bas ngotanan ban ka jing kli bat menta ka dei shphang ka si hajar snem bat ka chingim ka changi menta kumno kane ka ching hikai kane ka ching bo ka chong play ya kane ka si hajar snem ba ka ching pensha ka chong ulam ba ka tien ka chong ka don chikta yangi kane ka singi ba menta Kublishbon ya kani ka jingkli ka bakado na kam tajonga ha kani ka program ka baong kumnu kani ka si hajar snem kan don jikta yangi ha kini kisngi hot na kwa man ong epi ba ka si hajar snem kan don jingkta yangi lada ngila pankre ba kata ka jingkta kalong ban pendap yangi da ka jingkemen da ka jingsuk ka bangimla ban batai na kwa ban ong ba ka si hajar snem ka de ka syuti ka ba ngi ubay pawe ngi khmi lanti ya ka syuti kum ukna school ujuk khmi lanti banyo ya ka syuti kutsnam hadin baula dap tho ya ki exam baro ya ki jingpuli jong ka baro shisnam kum ki nong try ki no hikai ki kwa la ki jong ki syuti kum juru ki nong try ha kinu ki kam sarkar lani kinu ki kam shimet ki kam lajong ki jukwa banyo ya ka syuti ka bakarpang khanang ba kila ban pulpor ya kapor bakman ya kapor ka bakikwa banle ka share jasnam kalo ka shuti ka bau blai un ai ya ki rukhu ke jong u ya ki tai ke bla pangkre kandon ka jingta ka bokraw ya nga ya pi ladang ila long ki ba pangkre ha ka baka jingkaman ka bamla ban batai on pendap ya nga ya pi ka jing maham na ka ting jong blai ka ong kumni hebru kalonong ka basaw ka dekhat ka bakat we nama kata tongin yai minot ban lipsot sekata ke jingjat thaj yo ba unuru unhap kata ke ju kerkom ke jingbam ko ngu tongin yai minot ban le ya ka badai biang ka balong kamon ke jongblai khna bangla ban yo lipsot sekata ke jingjat thaj ke basisa ka syuti ke basisa ka balong ka sia jasnam ladang ngila long gi blap kre kalong ke jingkurku yang ajepi kubleshibon Kublai pastor ya ki chingkran ki jongpi ha ka ba ngi baro kum ki bange
ni don kam ya ke jing ya day baru blay bat bangin nang yai pen create namar kanika subject ke de shibanta jong ke jing hikai ke jong blay ban pen eming i wai pi wai te ke jing kali ke bakhat do a kho ampai shi ba kharbin tang liang ban kanika jing kali ka long kumno ba ngi ki brio ki badang im ki badang e up ya ke jingwan ke jong chisu bangin yo bentalang ha kata ke jing esen shalam baru kres ha ke shia chal snam ni de ban long te ke ba phila ban ya sam ngi Blai sibuan nan ta tu ke jingkali ban jubab itu ke jingkali ke jong pi ya skop nong teng wei kat bangi ap khami ya ke jingwan jong Jesus Christ lani lani kwa ban long kita kinong shong snong baru blai ha kita ke perthai ke pathamai ban boy sha beneng ban ya shong bol jisu shi Hajar Snem ngi dei ban pen khre thlem ke jing pen khre ngi nam la ban don hang ta compare nangilong ki pop nangilong ki patolat ko blai unyarap blai unai bor andoi ka iga bangi don kam ban long idai ban long kita ki priu ki bala pen khoi le ya ki chingem ki jongi ta ka snam ki jong khon lang bron ching pen pau ko nong ka bakhat nyau ka khot ka bakhat sao ngadu ka ten ki jong blai ka ong baki ei gini ki priu ki ni ki de kita ki ba wan na ki jing jinjar ka bakrao ki ni ki de kita ki priu ki bala mat ki jing ya le ha ki jing em ki jong ki ha ka porthai han rei pen ban ki la long ki ba kam no pen ban ki la pen khoi ya ki jing em ki jong ki ha ka snam ki jong Jesus Christ ki la sait le ya ki Jingkut ki jong ki ha ka snam ki jong khon lang bron kom ta ki long ki ba khoi bat ki shakri yo blai miệt là bát sngi người đây ban long computer người đây ban pen khre ban IT ya cái chừng cái jongi show play ko play shibun amen kulai shibon ba karbin ya kito ki jing pen shai ki jing hikai ki jing maham bat ki jing pen ken mau ya ki jing day ki jongi baru play bat ru kumno manginang esan ka tin ke jong te paralog bi bro ngakwa banai blai pi baro ki bala kloi ban pelut pol ban snap ya kan ke ching hikai lama tin ke chong blai ka ba kham kerpang mat ka badan kam hadu kata kata yang ngai scam ka long ke ching ka khu ka ba khra ya ka download ke chang pi tela da pila yo ya ke ching ka khu ya thu lam che ki we ya sam ke ne ka video ai ba ma ki ru kin da yo ma ya ka bor ke chong ban sim khu ba ke ching pen shai ka ba pnia ha ka ba ya dai ba ka share cha snam tela da pidan keno keno jingkali pila ban tho a ki comments pila ban kli ikloi ban yarab ha ka ban pen shailam ya ki ba pidan ban ta da du ban dai champion le na ka khu ye phi ta tong ina pen ko dak jing doi ku blai shibun ko pa ya kene ka por ha ka bang ila ya yo ban ya tay lang ba ka tin ke chong me ha ka be dai ba share chal snam ni duai na ka benda ke chen yalam ke chong me ke chingem ke chongi bangan long kita ki brio ki bala pen create ma yasham bat me bangin yo ban lait ban me ha kata ka hima ka ban bla pen create ban ya session lab bat chris share just nam bat ru shaki artapa to ai ba ke ching ye ke chong me kan ai associate kan ai sinsha ha ki bangen ha baro ki khun ki chong me ki badan ha kalang saudang to ai ba ke ching ye ki chong me kan ai su thia da ke chingem ke chongi na bangi pan ki ni baro haga ketang ma thang tam jong Jesus Christ menta bahla kataru amen